kam election MDC nakaliang jonga kum samla hakajing alunti ka jonga hakapai baka emlang salang kajing sakri hipat ba majudan benta hai kam shnong kam thau kum secretary jong seng samla berkum juru mentang abat kum urang ba dong jong ketiga blok 1 hakate pok dong kashnong ka bangsa kadai ukun samla jong ketiga konsensi pada kajing alunti jonga kum samla habai baka ni parti UDP ru ngasodan bok pengaso wush kadai ba nakaliang ke parti UDP kala ibet budget dengan unong yalam utau kurtong badu candidate banele ya kan ke MDC election nak kan ke parti UDP ke ba ngaso bandong ba hakabedi ba kan ke district council election hoy anong sim ka po nomor ba ka por kalong ke balingkot hendiat ngacipen syai ba kum ka jat meriau ngiso don bok sikadai bagi don ya kan ke 6 schedule akhendet ke bahan rio balapun ko bo takariti sensar jong kari India mana kalian ka jongi kum ka jat meriau di ban so khlo di ban penne pensa ban penjalai ya kan ka khendet ya kan ka 6 schedule ka stia ka institution ka pengadon hakan ka jela ka bagi tam ka jongi hakabedi ba ka discouncil election ngaso sarong dia ban yalam ka executive committee apa ka discouncil ila isibun ba kikam kiba nakaliang ka parti UDP ngelayo ban pentrikam hangte apa ka discouncil kawai ka ba ngalaban batai ngalaban pensko ni kadai ka Regulation and Administration of Land Act 2021 hangni ngi ya kajing penskem ya ka rukum bat khando bat siap ka jongi haka baidai bat ka riti sensar riti register jo kajaj bari ko jongi tamar hagani ga an nga iba haga baidi baga yadi athiet khando imdon kamshu bangin lej ban register hapo ki department jo sarkar jela hendrei ila ban register menta hapo ka discouncil haga dor ka ba duna bat kumjuru nakaliang ka bank la itu kurpang ya ke jaka ka bangi thiet ban ai ki ram ki sut khamtam haga baidi bat ki pajba kiba wan nakalongeng ke baduk bat kumjuru nakaliang ka bank la itu bat mentang ila ban so sarong ba ngila ban snai ki yang kisam lengba ka ji itu la ka bank ila ban syemi karam te kindan ru kumjo ka land bank ka land ceiling ka bang ila dab ban pentrai kam bala kla ka ek menta kumjuru ka baar kare ha baide ba khoi ka suba ka solid waste management 2020 kanir ki lawan ra ka por ba yalam daga UDP ya ka staff committee apa this council idanru ka juru ka jing pukuk bor idor basnong kiseng samla kiseng genthai kanir ngale akapor bayalam dak parti UDP te nakaliang ka jonga par gilang bun sibun ba kiwe ki an kiba lala ban pentai kam itu kipor ban nakaliang ka jonga kadang ayo ka jing job lani pai ba jong kanong thumai konsensi ki ibet budget bat pha inga ku mutau nong korbariti bang yong akten kasi lani MDC pangan lej apa discouncil nakaliang ka jonga kalong ban scam syushu kini kian ban pentrekam ya kei badan lupa bat nakaliang ka parti UDP ngayo ban pulat ya kini ka manifesto bat sibun ba ki mat thong ki mat trekam hakini ki kini ka manifesto bangi pulat hingga ban budien ngin pentrekam hok ya kini nakamta ka interest namta ka jingmentai jong ka jaj meriau ka jongi kumu samla akar pat red akar pat jur hakabaidai ba kan ka election MDC kabangi sai kindat sini menta sai steo menta banginiat kalong ba sobha shim ya kan ka MDC election ba kadai ka election ka bakongsan ba ka bakarpang tam namar ba bunsian nakaliang jungi ngishim bangi kain daw thala ya kan ka election MDC hot ka MLA election ladap ka MP election ladap ba menta kawan kan ka MDC election kani galong kurpang tang para mangi khun khasi khara nya jiet pari sensar para mangi wat tu shim sobha ngap kurpan napi wat shim baka election baka dai kata khamtam i khun samla ki jongi nga kurpan nakaliang ka jonga ku musamla sobha na shim baka ni ka election kadai ka festival lani ka tamasa sisien sansnam rai tu shim baka ni ka kong election ka bokong santam nakabanta ka riba ka judge meriu ka jongi apring jongi teganyo ni kalani banyak kun banong kortong MDC banya ongi balaringi poi katongi ngin pende kajungkular bengi bana do menswa hado mentangin pende beka matan sepensa ngin ngantang ya ka parti yang keren yakiman ngin keren ngin kan suai ka parti namat ka parti jungi ka sa kendo thalatan ma
Bro kyong ini kita riu sit nyam. Ngano pi lek keleng lek ke India lek bro kowe. Ha? Pilan bandom si kermon, pilan melek kermon ha. Mata pada piwan ongi ba mengini di riu sit nyam. Ngim soi ha kata. Ngim non jing te kabam gadil. Pilih yang mani, pilih bro. Ni squad mani clear tang kata so nali ang party nga kwa tang clear so kata iba. Ni kong party what you want habon ni po jelaro ngenem clear be namar mangi ni khun nyu trap mangi ni ka bri nyu trap mangi ngin pania ka bor ngin ban mangi tengi kwa ai ki pagba khamta mi khun samlai bakin clear ka mindset jung ki ba umne ban ong ba ngidi kita ban khang ai ngim non muhok ban khang ngim non bor ban khang pe pon naglen kedon nga hadu kharau ki emli jongi umnan jing thot nyam non era hani hebdengi kren kata te tengah-tengah kan cingkran jongai tapi mat lo ngi kren ba begini kan tiau ngin ketiu suai kini ki ngenong ngamong medug ngenong ngeboduna ka yo kokon ma kan cinduna yo kon mangi kum ka parti larai ba man ubna ngin ai ki arajan ta ki nong nya taksi ki nong bela ki nong ba sajan nong naga parti ngin le rai lupa kata ngakar pada nong thumai konstitusi ngatep nong thumai konstitusi ke dei konstitusi ke ba stand do agar parki ai ketika jadung pi ni keti ai keti ini bela bai la de boro ai la ni chisian lara pen hun to tanga tai ngon menong kubris warnu imslam gobri hun yutram yenuru na pedeng jong baro ndrimut ngasrai ke ba dan kam hi ke ba ningkong ke bangin pek ke de na kamenta ke interest jong pai ba te kubris bon ye piru baro ki nong shong shnong ki ba kentup ya ki long keme ki rirang ba ki long kapa ki parasamla kenthai ba shinrang bat kumjoru na kamenta jong ki kenhun desi ki nong krishan na ki kenhun ba per balai dan lang hagani gapor I Dr. Bari Kharkungor blishibun shipor ngatai la hikai ngi po shilong komas ndai hadin ngatang la shift no hadin balayok kam ye kublishibun jing dan lang kajong piru but nakamenta kanika MDC election atom kumu MDC na seorang kam constituency but menta kanikanti ngiwan ban mikmat no nakanika nong tmai hadin kajing klat kendit no jing bahe latip lang Kharkungor hopnai September aja apusau 6 schedule kaba la penkam ti lani la penkam ya ka bor jongka haka article arspa saupusau ar but arspa new pusan way but ya ka hakini ki rulum north east ka jungi khamtam ka jingthmu ka de hadien ba layo e ka jing lai luat naka jinsen shar jongki phareng niki sahab haus nam khat khandai spa sapunyo kaladan ke jing kren banwan ra no lani ban sandur no ya ka constitution jongkri India but ka jingi I jengai jongki nongelam ke jungi ki ba kentup ya late Reverend JJM Nichols Roy late Gopinath Bordoloi but ki nongelam hakitu kisnam ka ba nimpat yo elaka jong ke jela babun hapot north east kadang day beka state of Assam kala penlongi kini kira rong ba ban ui jingai ba kadan kam ya ka jingeda ka bakerpang bat ka jingeda ka bakerpang kalong nakamenta jungi ki pai rulum bakham duna breu lani ki baret pai but day halor kata ka jingthmu bat ka jingi jingai ka jongki kilarai ban pensnow ya kinongelam kari India kum pandit Jawaharlal Nehru berkiwai badai bandan no ek jingeda ka bakerpang nam tajungi badai halor kata basa penkha ya kanika 6 schedule but nadu snam khandai spa sanpuar ngilayo ek district council but ke ka bor jong ka district council ni don lai benta lani kipaya jong ka district council ni don lai teli kawai de ka executive power ka bor ban pentrekam yaki an ka baar pat de ka legislative power ka bor ban shna yaki an but ka balai pat de ka judiciary power
nakaliang najungi ngi iba haka paragraph kabalay jongka 6 schedule kaboong the powers of the district council but regional council to make laws ni kabor jongka district council balaay hangi ki MDC ban shnai ki an ki ban scam ki ban muntoy ki ban long jingeda nakamanta jongi ki paiba but haka ni ka paragraph kabalay ladan bun peli ki subject kabangila ban shnaan ladangi pai habide bakashnaan hapo state legislative ngidon ka concurrent list ngidon ka state list ka union list henry haka 6 schedule pat labenta kerpang nakamta kita ki customary practices ke jongi kabumut ki jing yada ka bakerpang yaki jing hikai bo long shwa man shwa ulah hikai ngin adu kipor kibarim ka bakentop ya karu combat khando bat siap hari khasi kata ka land holding system ngidan lightly kita ki land holding system kawai de ka rewrite learning khot haka ktin an community land kaba lai I jangai de ki long shwa man shwa ba ban ajaka yikibrio ngi dan ngi create eta ka land bank nadu kita ki por man shwa bat ngi menta haka juk jungi ngi ong ki land bank henry hak itu ki por ki ba man shwa ki riu hendai ki ong ka rewrite te ni don ru ka brikur lani ka kur ka don ya ka hop lani ka jinglong trai ya kataka khndo but ni don ru ya ka rinong kenti lani kataka khndo jong shimet ka bala her pateng layo pateng naki riu hendai kata di kilai teli kilan holding system ki bangi don hakari ka jongi but hadu menta kadang ne kadang sa te ka baar pat kadai hagabide ka khai ka pateng habide hakani ka paragraph ka balai ka kerendu syapang ka appointment and succession of chief and headman kamut ka jing itu ka bakerpang na kamenta ka sensyar khadar tenrai ka ba don hapo kari jongi ngidon ki sim ki doloi ki hima ngidon ye ki raj ngidon ye ki lingdo ki sardar ki wahadadar ki sodar shnong ki rangba shnong nanta ka balai pat ya kata ka social custom la ay boringi ba ngin shnaan kamut hakabayday ba kalongkur kalongjat habayday ba kalongkur longjat jungi khasiru la ay borling ba ka paragraph ka balay bangin la ban shnaan te kadonru ka inheritance of property kabangila warra da ka bill ripatla ban pas ya kani kabaha kerpang kami nitmu banwara dakaan hagabayday bakajing sambenta ki longyeng khasi gajungi yaki khon kikti kabanlong renti but habayday bat kakai kapateng nangta but kiwai kiba kam dan kam kini kiba ngalakdo hapo te nalor kata habangi phai ka paragraph ke basau basan la aibori ke district council bandon ya ke ying bishar lajong ke paragraph basau ke ongba la aibori ke district council ben establish ye ki court ki district council court but kani ke ying bishar kan pet kan khmi ya ke jingya kendo ilani ke tingko case hapadeng ki tribal para tribal kaban bishar daka district council court kuntli ki amendment act hakini ka term ke beladap but ikisnam ke beladap but dak jingya trailang jong paro ki parti nadu ka congress ka UDP HSPDP ki badalang ka PDF independent nilai trailang yong bu syarut ya ka jingso parti pechwa ya ka jing jong hipai ba but they halor kata ka nongdem nilala benya trailang kum ka district council ba bun kini kijing ke bengi tingko ngila yo ke jing job bat ngaso dang bun ba ke bang kwa ban keren namar la airport tang nyo minute nganam la banyak chakmat burom me kata but ngidon kam banang pen claim ya ka 6 schedule but kum chief convener jong baro ki district council hapo north east ngilai kun ting mentaban yo no ya ka amendment jong ka 6 schedule haka 125th constitutional amendment but shen ngidang shukendu dang how December you Amit Shah but shen kin sawan ra no ya kan ka amendment but la da wan ra kan ka amendment
Kajing ai jingmut kajungi bawat ya kirai wat by day bat ki babun ki powers ni ki bor bala ai ka sik schedule on la no ban wan ra jingkela tang na ka bor jong u governor nomor 8 pai no ya ka ni ka bor ka bangila yo no du senam khat khandai spa san puar hadin ba ka state of Meghalaya kala yo e ka jing jalala jong ngila syak khang lenti no ha ka paragraph ka bakhat ar but habidi pakani ngila penbait renti ba hakat proposal ke jongi nakam ta banwara ka amendment kermen scam ba kani ka amendment kan long ka job but lada ka long kam ka amendment kamut lada ngi kran shibuan ke aka shipang ka KHDC la long ndai menta lada ngi kran ngi ngam jeliu ke KHDC ya ka bor jong KHDC lese ngidang ya tingkho hang ne tai te tang dai ni kentien khublai shibuan ya kawe kata ke district council baru nilai tablet bagi district council hi kedai kabaka kongres haus nam khat khandai pak san puar kalai ya ngi kum kiret pat banyo ya kajingi da kabaka repang kata kedai kajing tu John kani ke 6 schedule but kan penpau baik tangi ko nang rem la sibun na pi kwa banyo snow kay kadaw ko penlong nga ya ka banyo kun ya ka MDC election para halor ko jomata ka nang rem nasko ben pau ba kadaw hi ka penlong ya nga banyo kun ya ka MDC election pinyo iya gitu appeal itu kimat kibang ngalabu kadai kamdai bang isi yaki wai pat ke judgment rio henry komuta wai ni kisamla kibedon benta berkat kam hagi bidai kam seng halang ke kam ingman salang berkat kam san hima sima kasan naga jingbut ke jing berkat ke jonga namar hakapor bangidon hakakam san hima sima adu arsnam arja khatnyau asmo ban pau bat ka bakhya ka jing ya ka mansim ka jonga ka longba hangni hrong to my conference ka jingdon jong ki wei pat ki bar jala kala nang kio na ka wei ka snam sha ka wei ka snam bat kani ni hap ban pikir namar kum taw blai ket ya ba ya ka snong ka taw kum taw blai ket ya ba ya ka kam sang seng balang am kwa bagani ka conference ka jongi kan long kata ke general seat namar habai ini jor baka jingdon jong kita kiwai pat ki bar jela kilas dang ya ka bale try bat ban khain hingi kum kita ki nong wei ban ngam kwa bagi ki khun ki khti ki jongi kin long ki nong wei hala ka jong kari dai kata ka nong rem kwa bangan ni sekmat bangan don hang te pada district council pat kum mangajuang balado ublay huiman yang ay kaban ay kamdan kanu ka bor ka bala man khang nga la ka ka bor jo spa ka bor jo pisa kanum la man khang nga bagan poi hangte bo district council ya mentang hamla ya kaban kula re hendrai koi ka peskam kolong ba ini tre lang bagi dor bar snong bakumno ban perking ya ka jingkio jong ki pat ki bar jala namar ba lada ngimla ban lai u chorri ki wai par ki jaj ban reu ken salong kinong mikmat hang de ka jala ka jumi kan salong ka general seat kumbalong ka penthor bat ketika laban hang te kata ka de ka wai na kanong rem ka banga kwa ban penpau ka de ka janmiet bakam de ngaba isi nga show niki you don't come ya kata ka ban yada ka repang ini ka 6 schedule ka district council ka de kata ka lat ka kada ka iban yada ini kum ka jat ban reu khasi ka bangiyo house nam khat khandai spa san puar ban hieng ru hawnya churum seneng kum tau nong song snong chong kani ka snong hane po nong thamai ka basmo si ka long ba ka jing ai pathar bat am tang ka jing ai pathar ka jing bom nyau kor kini ki bai pat ki jat man reu ngai ki bai ki snong ki ba ge lai labun ka jing khle kini ki bai ki jat man reu don kita ginong wei kinong ar kibuat ke trading license so kimdon kani kapni baka jing bumburam
ya kesenong ketau ya denong peniat jong kesenong but don bakim what ban renew rokim renew amar beki small scam kila small try kani kawai lagi mat kabakum utau nong mikmat kum lada ya poi hang teh buat des konsel dai ban te lakam dai ban perking ya kani kejing ai trading license but nong ipi ngasmo sorong bangalong wei ni kinong kesyan jing ba bahaya latip lang ngor hadu usnam arjar saw ngilai don lang bat i hadu usnam arjar khat kendai bat kabas ngau sarong kalong ba hakapor ba ibat kumu im jong trade kam don ka wei lu ka trading license bela issue hakapor ka ba i idon ya kade ka kerdan kata kade ka mati ka bagi dei kata kade ka jing e chat benre kata kade ka bangi ikwa banya but kanang ba manga ma phi ngilai im ibiang kai ka banja iki khon ki kti ki jungi kai ka lawai jungi khon ki kti ki jungi kumta dei ban perkhat dei ban puson namal ka district council kam dei ban sam ki scheme ka district council kam dei ban wanra ek roi ka par kata ka dei ka kam jong MLA ho ni don ka scheme jong ka MDC hinre ka ba kong san hi ka dei ban pet ngor ban pet khmi ba ka jat ban ro jungi khanne kai ka bacha anong ipi lada ka sarkar jong sang congress lada kam ai ngi ka district council ka chat ban riu jungi klempek kala julong tak kan kala long tang kata ka chat ban riu ka bang hinda ni i haki museum bagin puli haki history namar ba kai i ba ka chat ban riu jungi ka di ka berpat dan kam ka jinga da ka bekerpang ya ka kendau ka siap ya ki lum ki wa ya ka riti ka dastur ba di ka ktien ka thalit lemda dewi ba ai ka sing ka sang congress ya kani ka 6 schedule anong ipi ka chat mendai jungi ngin i ngin ma ba dia lumlang kumni ke bangilong kumta ka district council hi ka wei ni kimat ka bangang ko panpau kalong ba dai ban perking dai ban le ai ha ka beri ban ai ya ki trading license but every day but ka wei pat kamat kai ka daw ko penong yang abadi kun ni election MDC nang ada sama ba syong bahasa ang ni ponong mai ngala he alasan bat kum ki wai pat ki para samla nga apply kam na koi ka por sa koi ka por bat ngan thu ipi ka bas ngosi kalang ba kani ngam dei banga pentho na nga ong e hindai ka kren ni ka jing sisa ha ka por bingi don ya kata ka jingilang para MDC hang tai hapo office jong seng congress nga kali ni ki para MDC ki bedai ki belai long teng kita ki MDC ki belami khma sir nga matala sa post nem tam kampat judon kawi ka sien ba ka district council kan advertise ko kuno post but don't come banda advertise ki post bun ki post ki dan hapo jong ka district council kamta don't come banda pengi banda long ka penpau pa ba krang mangi ki samla ina ya ka ban apply ho ki dan kendiat hindrai kan long ha ka basit ka basai kanam dan shu nadu snam ka kendai spasan puar nadu snam ka kendai spasan puar hadu kan ka klemat mata hadu kan ka kenti ka bang yang ni ka janmit kampat judan ka ka post bang di ba ka district council kan penmi kumta don kam ban weng no ya kan ka jing thongkap ka besop sop ka bang wanra ya ka jing du nong jong ki khun samla ki jungi bat kawai kamat singanam syam thani ka por kawai kamat ka khaddu kalang ba hot ni hakari India ka ba dei jella ka bang ini hap ni songlang henry ladadan kita jiwai pat ki bar jella ki ba isu ki ba kwa e ka ban le ka khai ka pateng ni ini bandan da ka kendon ka bakhlan balada bi kwa e ka ban le ka khai ka pateng ni dan kam ban perkhat shwa ki para samla ke jungi ki para samla ke jungi ki ladap ki qualification ki bahe ka baslosi kalong ba ki hap ban song hian le jang dei star cement le jang ki cement factory ki bahe ka baslosi kalong ba ki bahe bat ek post general manager ki bat ek post ka kerdam ki bahe dei kita ki bar jela ni hap ekran bet daka ktien phareng le ktien hindi ina ma man kran ki pat ka ktien khasi Henry mi sabar uba khangiet uba pligit uba samsha kita asin aiban
angi kun samla betul le bun ki kun samla ki ladap ki MCA ki ladap ki PhD ki ladap ki MBA ki ladap ki diploma ki paper ki shong hiyeng nomor ba kap kliang ja ka jong ki lakni ta ki pat ki barjala kupta don kam ya ka ban wanra ya ki bathumai nang ba long ka jingman toy kalau ada pikwa ya ke ban ban ai pikwa ya kata training license pikwa ban le khai patai thap shoi ki kon samla ke jumi thap shoi ki parodok persnam ke jumi patnang ta ni sana ai ya kata training license kata kade koi berkoi pat ka bang sosi kalong ba kade ka ba abang ya chulum sedeng ngalarung prapo person hani pon out my constituency ngalarung na koi ke yang shoi yang ka jimi ya kade ban review yang ya kade building bylaws ka ba kawan ra jong ke district council amal baro sikat tu ikut aban senayem ilek tang sedor syak kedor bar senong berkai usnong orang ba senong ubatai isi ke senong ibatai hukum no ya ban senang ho don kami ki an nyima man susna bata hindai kini ka an pa kalong ka bala penjenjar pen sosan namar pi snai ka tap ka yen pihak lek district council pihak yo ka permission nang tu but am tang kata pihak plan buat bang submit ka plan bagi estimate padam tak kata pihak seo ka khajna ka bahe ka jingot ki jong ginong sesong ko dai ban le namar ba ka kata dari wei kong nei hadu riu brai ka simpori ba kita ki bre no pod district council kin wan ya ka ban wan inspection ka jaka ka jong kunta don kam ya ka oi ni don kam ki an ki dei ki rum dai ya ban kata na pen sat pat ya paradox nam rijat ban riu jong ka politics kedai nadu benakna ngaladon hi kamansia mencakri tangi kamansia mencakri Henry Benyaleru namta geri kejat benriu namar nadu benakna ngalai Jakarta ke jingmai ya kejat benriu halor ke jingjilai chong ki mender hakni geri kasi bagi cungi baladang ngim kendit benriu menta ha so hakni kenti kam slam ba kejat benriu cungi kan chat top lub haki wipat kejat benriu ki bendu ikasi yang simlakan ya kini kejing idri tang nam ta bangai kun ni kani ke election MDC Henry nado bana khna kala don mata baki kun hon sang bhalang bat bun ki issue nilai ya don ki issue bangla sha tia cha bom haki pulut bat kani kamsim la penting ni pesmi jengi Henry bidang kadang IMC ni banang tur sakhwat bat ngasung thu habang don hakikun hun sim halang nisu bang kibun ki issue bang take over Henry nilong patak ki pressure group but nyamla ban le ke bangi angut tidak tahu ngasarung no syakaseng hima sima lengba kaseng khnam hi ko much pentep ya phi kedai kaseng ka balakha gerpang thek nam tau jai benriu khasi but ya ka laje gerteng ka khun nyau trap national awakening movement but kini gerteng ka khnam kam nam la banjeng eta nekan halor ka hok so gi pat ki jai benriu but kanong rin hi jong khnam kedai banjeng eta penia pesa bat kan tiu thek tangin ki jong but nyam salia bangindong bangiluat banyale persa bat ki barjala namar ka khnam tamnul kam ya ka vote jong ki barjala ha ka election MLA ikong kalong pampatrikam hok ya ka trading by non tribal resolution sijak naispa santusau namar kum mangitip bakani ka an ya menta kalong kum kalat kamai pisa ya ki basyong hapo district council habang ngalap puli banyak ya kini ka trading by non tribal resolution sijak naispa santusau kamdai ka an kaban sna pisa ya ka district council ne ya ki basyong hapo ka department joka trade handrai ka dai ka an ka banyada ya khai pateng jungi khasi bat ngakular ladang ngalong kum mendisi ngam hidukan ki bala hi basyong khasi ngan su council by direct ya ki license joki om show bandang renew su council by direct bat ailat ki para khasi kijongi ar Mandawa mbekno ya hukum presidential order sijak naispa santusau namar kat kumbalong menta nadu sijak naispa naisau hadu menta kathup kerteng jong schedule tribes ka badai jong megalaya kamsim adon satya kanu kajipin bek namar kat kum presidential order sijak naispa santusau ka chapter bakadwei kidan palak sapotuli kijak inrio kibadan hakathup kerteng jong ka jala megalaya dena kali gadau jing toy jungi kum kecak menriu labun kibla khri dakine
kiba dei wujud beliau hari kali lun jungi but komusi penting ru ka langsung suak ka khangla tang yakin non tribal benthi jaga henry yakini ki safomut ki jat beliau ka aila benthi jaga denalo kani ihap bandawa benno ya ka hukum jangka presidential order hija kendai spa sanpau ka balai man penjanai susu ya ka iji rule sispa apufra perawan dan bagi kuntubno dah ka basai kiba tabut hapo district council kendai tan hikasi bat pendamno ya cross 3 kabailat nunu ubarjala ubalasa khatasnem balong nung tabut bat ya kani hilak saki hakini kinjasmi ba hapo electoral kami teng jung barjala bat nakaliang keseng kenam nakapor ka judawa ban pentelano ya kani ke idi rule sispa arufra bat pendamno ya kani cross 3 kapailat nunu barjala ubalasa khatasnem balong nung tabut jungi kita kini kenjat kentien ngam dan isu menong nomor nakaliang yarnut kini dia kelak percaya halor ka six schedule bat ka bor songka limba ka jisdang ya ka diskonsil kumta tetel tangkum ni khube shibun islam rikasi islam cai meriu khube shibun Yau kar kungor berdeu candidate handai nga shimti ya ka kur kar kungor hangni po nong tumai but nga sudi benong ya kata namar ba kumwei na ki samla rongba mo nga hapan ya tu ya ka ei ka ba nga la shimti la kata tali kisnam la khatsan tali kisnam kabading kong kumba fitip ngamdai ubriu ubat mai banyak kon ya ka election hangni hapo nong tumai constituency ngala GLA teng ya ka MLA election how arjar arfulai bar ngait skambon na pedeng jong pi itu pi tau yang nga san ha kani ka snong bat kani ka snong kelas senyang sikat dei hakawe dei bat ka perkhat ka perang ke jonga kum banlong kum ni kum bangalong nga hap ban ai khublei ka bakarpang ya kani ka snong nong thumai ba iet ke jongi ka Voice of the People Party haki kini ki kindiat tayo ki beladap kala penmi ya kani ka manifesto lani ka mang traikam ke jongka nga syukwa ban pensyai hapi ki pai ba ka ei ka bala tho ha kani ka mang traikam ke jongi khnang ba kum ki pai ba nong song snong abangi jet ya ki nongelam ki banyalong ki MDC hangtai po district council ni dei ban sngo tho ki ei ki mat bat ki jura baka Voice of the People Party lani baro ki party hi lada ki don la kamang traikam ke jongki ki dei ban pen sngo sya ki pai ba hagani ka por kumbang layo sngo ni ki nongkren sya khmat ka daw ka baningkong baka Voice of the People Party ka mi sya khmat ban yakun ya ki election lani ban lek ban pen sawa sya ki pai ba ka briu nyau trap balai bangi don kam ban penni sakani wai ka party ka patmai namar bangi sngo tho bat bangi tip kum ki nong shong snong baki wai ki party san pulai teli ki snam ngilayo ka jella nyo pulai teli ki snam sa ban kot ngiyo ka district council kila feel ya gani ka jella ka bait ke jongi kila feel ya ki constituency ke jongi bat ki jing kular ki jongki ya ka beneng bat ka khendo kam shimla urlong bat ngimat hadu kani ka kenta ka mamenta ya ka jinge kum ki nong shong snong bat habangong kum ki nong shong snong ki nong elam jong kari India ha ki snam khat khandai spa san puar bat ha ka jingelam jong urong ba urang khasi jongi urlet Reverend James Nichols Roy unalet banyakren hakmat ki nong elam jong ka sarkar India ka to kopor ban itu itawi ka jing kerpang ka jongi kum kata ka bri nyau trap bat khamtam kum ka jaj benriu ka berit pat ni sngoto ya ka jing yakon jong ni urong ba bangadai banai khublei u hakani ka janmit ban pen sngoto shafi ki pai ba balada don uni urong ba ngim num yo ya ka kernit ka banriu lada don uni urong ba ngim num yo banya kren hakani ka jaka hakani ka janmit ba manta henry habanga puli ki kot ki bangi yi ya ki mat ki jura ki ba uni urong ba u ra hakatu ko por ban pen sngoto hakato ko pori kinong sinsya jong kari India balai bakum ka jaj benriu ngi don kam open sngoto yaki bangi da dai sisya kata ka jaj benriu ka ba kerpang hadu kata-kata but ban penne pensa kata ka jing kerpang ka jongi uya kondo yap uya sai hapadeng ka jing sya dumok ka jongu hapadeng ka jing sya kranbeng ka jongu
bangin yo ya kani ka kernet ke bahan rio bat hadian bangin la yo ya kernet kani ka kernet ke bahan rio pai ba ngasudai banong ba uniu rong ba uba kan ngi ka ri khasi ba et jongi ka lasai shimla penyo nong tang ya kani ka mil ya kani ka jala me khalia ka jongi ula penyo nong ru ya ki state kum ka Nagaland ka Mizoram ka Tripura bat ka Assam ban seng ya kata ka sex schedule balada danu ni urong ba ngamtip kini kiwi ki jela kini le kumnu hadu mentah but habang apai syakani ka mantrikam jong ka Voice of the People Party ha ka baydai bat kani ka MDC ka bansawan kabaningkong kalong baka Voice of the People Party kanya le ban penne pensa ya kariti ka sensya jong kari India nyum num yai lai walang ilayo snowy ka jing koridor jong ka kani ka kernet ka banrio andai nyum num yai lai na ka jing penne pensa jong ka Voice of the People Party ha ka baydai bat kariti sensya jong kari India ngin wanra ka sensya ka bakhoy namar ka takadai ka nongrim ka baningkong jong ka Voice of the People Party balai bangi keren ya kata ka sensya ka bakhoy ka basuba namar ka jingele ka jongi naduk ka snem ka bangi ngimi ka party ka jongi kala lai snem kenti bat ka jingele ka jongi nakawi ka jaka shikawi ka jaka ka bangi lek perta ngiyong bait bangi nyele persya ka bamsap namar ni snowto bakadai ka ni ka krun ka put ka babam ya ka jat benriu ka jongi bat ladang yem rasong menta ani ngamtip syaipat ngin pai nang ni syakmat ha ka baidai bat ki khon ki kti ki jonga ki jongpi bat ngin penne bat ngin pensa ya kata ka jing sensyar ka balarkam bat ngin wanra ya ka jing yada ha ka baidai bat ki mat pen i ki jongi kata ka dai ka weina ki nongrem ki bah khmat bat habang i pai sa ka sensyar ka khadar ngin pensa ya ka kernet ka bandreu kum bangilayo snow nuduk mene ya ka jing kerpang ka jungi kum ka jat menriu ni dei ban penne pensa ya ka ni ka ikhtiar ba ka ni ka sarkar India kala ai hanga ba api wei po wei unong song snong ban shimi ya ka kti ka jongi ban penne pensa ya ka ni ka sensyar ka khadar ka bang mangabat mapi ni don kam kirki menta bangin revisit lani bangin penskem lani ngin shimbyang sa sisin ban penkelador ya kani ka sensyar ka khadar ka jongi ha ka baidai bat ka kernet ngiyo snow keladon ka tu kat ni ka jing pai thleu ha ka ni ka kernet ka bandreu handai ka Voice of the People Party ka mi syakmat ban penbha ya ka rukom pentraikam jong ka ni ka kernet ka bandreu jong ka riti sensyar ka ri India sakawai habang ikran ka sensyar ka khadar ngin penne pensa ya ka sensyar trairi ka jinglong kenrat ka jongi hala ka jong ka ri ka rukom bat kendo kat kum kimen berim ka sorbar kam ka baidai dur bat nga bat pi utrai ri trai meluk bat ki policy ki ban pendrung kam hang tay po district council kani kadai kai ka ba nakaliang jong ka Voice of the People Party kan penkesan bangin penyo ya kata ka ikhtiar bat ka jinglong ban penne pensa ya ka jinglong ka bat kerpang ka jongi ladon ka jing perta bangi don kam ya ka jing penne ya ka dustur ka ba kerpang ka jongi hendrai ka ladon ru ka jing perta na ki riu syampang hakini ki por ki belalek bangi ban penne pensa ya ka ni ka dustur ka ba kerpang jongi khamtam antai po district council ni don kam ya ki political leaders ki ban traihok ki baslur ki benut bat ki ban pendon kam hok ya ke ikhtiar ke jongki anda upat ba unpa ya ki ban syong hang te po district council namar ni yo iling ba ki jingtho lani ki statement jongki riu syampang jongki ka ri khasi jantia ba ye jongi ba kila don ki political party ki blami syakmat kila bon ki political party ki blami syakmat kila bon ki nongelam ki blami syakmat hendai anda kila poi hang te po district council kila ken sting ya ka jingpa jongki pat ba ya ki hang te tikadai kata ka nongrem ka basyai bangidai ban wanra shisha ya kata ka jingyo nong bakinong syong snong jongi kidai banyo lingba ka jingdon jong ka sex schedule nani ka district council sakawai ni kwa ban penne pensa ya ka culture ka jongi ha ka baidai bat karwai ka shat ka put ka tem ban penne inam ya ka jinglong tenrai ka jongi kum kita ki pat khasi khara bat ban bu iki jaka ban tainam ibarim hagini ki kindia sngi ngai we porlo
ulit kai sikiwi ki jaka wi ke jing penjot penprai ki mau benar bat kita ki jaka ki berkentang ke jongi ke voice of the people kami Syekh Ahmad banong syafi ki pai ba bangin penek pensa kerpang kini ki jing tai ki berim ki jing tai nam jong ku berim bat mendai tang kata ngimbo ya ke museum ban peni da shisha ke jing kerpang kari ba kejat ban riu ke jongi ke jing benrap ha ke jing penroi ka kam jengok kai ka yo ka hat ngin kin tiu biang ya ka jinglum khajana ka jing sumar ban ai dawai kin bat ha ka bai dei bat ka jing pulia puthi ngin pen slori ki khon samla ki jongi kham tam ka bai dei bat ka district council ban penne pensa lani ban wan syakmat ban le ya ki research ha ki ba bon bentah Namar ke district council wala kala jandap hinyau pulai teli kisnem Hendrai dang duna ki kot kisla ya ki khon samla ki jongi ki bekwa ban le research ban tip ya ke jinglong bekerpang jong ke ri bekejat ban riu ke jongi anda ki lapoi hangtai dan syu kita ki jing thok ki jing tar dan syu mano balak ban sei nani ban wandra ya kita ki research papers ki bolong authentic kata kadai ke wei nak kinong rem ba ka voice of the people party ha ka mat trekam ke jongka kan sa pentrekam anda pi ki pat ba pin sei yangi kum kita ki nongelam ki jong pi hang tai hapo district council baraba shua bangan syong nomor ngala yo kot ni moderator ni na syukwa ban syupen kenma wa khamat jong pi khindiat bangi don kam ban lek ban riverset biang lani ban wat banyak biang ya ka jing kaja ka jongi hapo khaupot hapo ka jaka hapo ka beidei bat uput usam ujongi dari kasih baik ke jongi balai bahado kat ni teli kisnem ki parado parasnam ki jongi kidang nyam ki umat ki baktang hangtai hapo kaput usam ki jongi bayadai bat ka asam balai hado kat ni teli kisnem ba mengingi melak ban penek pensa ya ke jaka ke bau men berim ula ai hanga api bat ke bakam kongsan kadai ba ni nak kalian jong ke voice of the people party ngin ai ka equal opportunity lani ka bayadai mas solensar bat ki khon samla ke jongi ha ka wat kam ka wat jam ka puli ka puthi ke jongki bat kumta terter bat chua bangan syong ha ka bekut the job manu nang ni napok dong Thamai constituency ngakwa ban kin tulang ingi barok ki bodon hakani ka rensan bakan mau ni dei ki khon jong kani ka snong nong Thamai ba e jongi ni la he la san ha kani ka snong ga jongi bat dei kani ka snong ka bala pen prang ya ka jingmut jing perkhat ka jonga ka jongpi dei kani ka snong ka bala ai ngi ka jing hikai nai ya le kai shu bat ka lawai jong ki khon ki jonga ki jongpi ha kani ka snong nai ya le kai shu bat ki lawai jong ki khon ki jongi bat ki nong shong snong ki ba e ki jongi ha kani ka nong Thamai constituency kandai ka kamram ka jongi bantai bantrei ban khlie ya ka nam ka jong ki nong shong snong jong ka nong Thamai constituency sa shi sien pat ngin pen khlain ngin kentiu bat ngin treihok namanta kani ka constituency bangin pen daw biang sa shi sien ya kani ka constituency ka ba e ka jongi